Kane ka dei ka kam ïap kam im jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Bad kane ka dei ka kam ïap kam im kaba ngim dei ban shim sting, ko ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi, ko ki paidbah ba ïeit. Kaei kaba ngan ïathuh lypa ïa phi mynta shaphang kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi, lymda kam kyndit bynriew, to tip tang kane kawei. Shisien ka sngi kan sa duh, shisien ka sngi kan sa kylla rit paid ha ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Bad mynta ka janmiet nga wan sha phi ko ki paidbah ba ïeit. Kaei kaba nga kwah ban ïathuh lypa ka long ba kata ka jingïathuh lypa ka dei ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi, lymda kam kylla, lymda kam pyrkhat ïa ka lawei ki pateng ki ban sa wan, sa peit kin sa long mraw, sa peit kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan sa duh jait. Namar balei nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ka long kumne. Kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba U Blei u la pynlong. Ka dei kata ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Hynrei katba nang mih ki por ki sngi nga ïohi ba kane ka jaitbynriew kan sa duh lymda kam pyrkhat bha, lymda kam ryntih, lymda kam ïatylli. Kane ka jaitbynriew shisien ka sngi kan sa duh. Bad kaei ka daw kaba nga kwah ban kren lane ban buh kane ka jingkren kaba ong ka jingïathuh lypa shaphang kane ka jaitbynriew ba shisien ka sngi kan sa duh lymda kam pyrkhat ïa ka lawei ki pateng ki ban sa wan. Kaba nyngkong, ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan sa duh. Kaba nyngkong ka long kumne. Lada kane ka jaitbynriew Khasi ka ïa bam para Khasi, ka ïa shun para Khasi, ka ïa shoh ïa dat para Khasi, shisien ka sngi u nongwei nongar un sa long trai ha kane ka jaitbynriew Khasi. Kata ka dei ka jingïathuh lypa kaba nyngkong. Bad ka jingïathuh lypa kaba ar, kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi shisien ka sngi kan sa duh ka long ba lada ki trai ri trai muluk ki ai jaka ïa kita ki briew kiba nabar ban ri ïa ki, ban ai ka jaka shong jaka sah ïa ki, ba shisien ka sngi ynda ki ki la roi kin sa ïaleh pyrshah ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Kata ka long ba kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan sa duh shisien ka sngi lymda kam pyrkhat ïa ka lawei. Kane ka jingïathuh lypa ka long kaba kyrkieh kyrkieh ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan tip. Bad ka jingïathuh lypa kaba lai ka long ba kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan sa duh shisien ka sngi lada ki kynthei Khasi ne ki shynrang Khasi ruh kumjuh, lada ki ïa shong kha khleh kynmaw, lada kane ka jaitbynriew Khasi kaba rit paid, lada bun palat ki briew kiba shong kha khleh, shisien ka sngi kan sa duh. Namar balei nga kwah ban ong kumta? Ynda la roi kine kiwei pat ki briew kiba wan shong kha khleh ïa ki kynthei Khasi jong ngi, ynda ki la roi ma ki, kin sa knieh ïa ka bor synshar. Kata ka jingma ba kane kam dei kaba nga kwah ban kren kum ka jingpynïapher jaitbynriew, em. Kane ka dei ka jingkren na ka bynta ka jingkitkhlieh ïa ka lawei jong ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Phi tip ne em ko ki paidbah ba ïeit, nga kwah ban kren ha kane ka janmiet lyngba kane ka jingïathuh lypa ba kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan sa duh, ka daw ka long ba lada jur palat kane ka jingïashong kha khleh, u nongwei nongar u tip ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka ai jait sha ka kynthei. Bad kata ka jingai jait sha ka kynthei, ynda u la wan shong kha sha ka kynthei Khasi jong ngi, un sa long trai. Khamtam eh lada u ïoh shong ïa ka khun khadduh, te utu u briew ba nabar un sa long uta u trai uba peit ïa ka ïing ka sem, uba peit ïa ka khyndew ka shyiap. Kata ka long kaba ma bha. Bad ym tang kata, un sa pynshoi ruh ïa la ka jong ka tnga ban thied jaka ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi, ha ka kyrteng jong ka, namar ba ka dei ka Khasi. Te ynda ma ka ka kohnguh ka leit thied ki jaka ha ka kyrteng jong ka, hadien utu u briew u ïoh kitu ki jaka puta ha ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Bad kaei ka jingmaham kaba khraw kaba nga ïohi ka nuksa ka long, lada kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi kam kyndit bynriew, mynta kan ap ka jingma bad ka jingjot ïa kane ka jaitbynriew. Kata ka long nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ka nuksa. Phi peit ne em ka don kawei ka state hapoh ri India, hapoh North East, ka Tripura. Kane ka jaitbynriew mynshuwa ka long kata ka jaitbynriew kaba kyrpang. Ba kat dang mih ki por ki sngi kine ki briew na shabar ki wan tuid ki wan sah ha kane ka jaitbynriew. Bad ynda ki la wan sah ha kane ka state Tripura, mynta phi tip ne em ki trai ri trai muluk ki la kylla rit paid. Wat ïa ka bor synshar ruh la shah knieh noh. Bad ha kaba khadduh eh, utu u trai ri trai muluk u kylla rit paid ha katu ka state bad ha kaba khadduh eh u jah noh, u nang rit paid, u nang rit paid bad u jah noh. Ha kaba khadduh ka daw ka long ba ki ai jaka ïa ki nongwei ban wan sah ha ka jaitbynriew jong ki lyngba ka jingtuid ki nongwei. Te ka daw ka jingma ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi lymda kam kylla, lymda kam ïohi jngai, sa peit ka jingma kaba khraw ba phi tip ne em mynta hapoh Meghalaya. Phi tip ne em ko ki paidbah ba ïeit, bun bah ki bym dei ki Khasi ki la roi bha ha kane ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Ka daw ka long ba dei ki Khasi hi kiba ai jaka. Ym tang kata, kaba ma palat ka dei kane ka jingshongkha khleh ba kane ka jaitbynriew kan sa duh shisien ka sngi. O ka ma ba na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, ym ba nga wan ban pynïapher jaitbynriew. Nga ïeit ïa baroh ki jaitbynriew kiba dei, ki bym dei ki Khasi, wat lada ki dei ki Dkhar, ki Phareng, ki baroh ki dei ki jingthaw ki jong U Blei. Ka dei ïa ngi ban ïeit. Hynrei nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ïa kaei ba ka Baibl ka ong. Ba ha ki sngi kiba khadduh ki briew kim ïeit shuh ïa la ka jong ka kynja. Ka mut kim ïeit shuh ïa kata ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Balei ki shongkha khleh? Ki la shongkha khleh bad kine ki briew kiba mane blei thaw ruh. Ka daw ka long ba ki klet noh ïa la ka jong ka kynja. Ki klet noh ban ïeit ïa kata ka jaitbynriew te briew te blei. Bad kan wanrah ka jingma bad ka jingeh ha ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi hadien habud. Ynda ki la roi kito ki briew kiba wan shongkha khleh ha kane ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Bad lyngba kine ki kynthei kiba shongkha ïa kine ki briew kiba mane blei thaw lane kine ki briew ki bym dei ki Khasi, ka buh ka jingeh ïa ka ïing ka sem, ka buh ka jingeh ïa ka jaitbynriew, ka buh ka jingeh ïa ki pateng kiba nang sa wan, bad ka buh ruh ka jingeh ïa ki hynmen ki para shynrang. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ko ki paidbah ba ïeit, ba phi dei ban sngewthuh bha nangne shakhmat ba ngi hap ban pynkupbor ïa ki khun shynrang jong ngi ba kin ïeng ban ïada ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Haba nga ong ban ïeng ban ïada ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi, kam dei ba phin ïaleh da ka wait bad da ka stieh. Ka ktien jong U Blei ka ong, lada phi ïaleh da ka wait, phin kut da ka wait. Hynrei kaei kaba ngin ïaleh ka long da ka jingstad bad da ka jingphikir bad da ka jingsian ban ïada ïa kane ka jaitbynriew te briew te blei. U Blei u la sei kyrpang ïa kane ka jaitbynriew, um kwah ban pynduh. Hynrei balei kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi mynta ka klet noh ïa kane ka jaitbynriew Khasi? Ki klet noh ki khun samla kynthei bad shynrang. Ki klet noh wat ki longkmie longkpa. Don kiba ong, mano ba die ïa ka jaitbynriew? Ym dei tang ki kynthei, ym dei tang ki shynrang. Baroh la ïakhleh lang. Ka daw ka long don kiba ïeit sbai ïa kaba ki ïoh tang ka pisa, ki kloi ban die ïa ka hok ki longdien mandien, kata kawei. Bad kaba ar, kane ka jingshongkha ïa kine ki briew kiba na shabar ynda ki la roi ma ki hadien ki sa ïeng pyrshah ïa ki hynmen ki para jong katu hi kaba shongkha bad kine ki briew kiba na shabar. Bad kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, shaphang ka Baibl, kumno ka kren ïa kine ki Khristan kiba don hapoh Meghalaya, ki Khristan kynthei bad shynrang, ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka maham. Ym dei ma nga, hynrei ka ktien ka jong U Blei. Bad balei nga kwah ban kren, bad balei nga kwah ban ong, don jingkyntu hapoh ka dohnud ha ka mynsiem jong nga ban kren ïa kane ka jingshisha. Namar nga jaw ummat lada kane ka jaitbynriew jong ngi shisien ka sngi ki khun ki kti kiba dang rit jong ngi kin shah leh katba ka mon, katba ki mon ha kiwei pat ki nongwei ki bym dei ki trai ri trai muluk. Bad ym tang kata, katno nga jaw ummat lada kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi ba kan kan jia kumba ong u Soso Tham, ba ki longdien mandien jong ngi kin sa long kita ki nongtong um, ki nongthoh ding jongno re jongno. Bad dei na kata ka daw nga ïathuh lypa ïa phi, lada kane ka jaitbynriew ka pyrkhat tang ïa kaba mynta, lada kine ki longkmie longkpa ki pyrkhat tang ïa kaba mynta, ki khun samla ki ïohi tang ïa kaba mynta, kim ïohi ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong ki, kynmaw kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan sa duh. Balei ynda kane ka jaitbynriew jong ngi, balei nga ong kan sa duh? Ynda kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi lada jur palat kane ka shongkha khleh, ynda ka la kylla rit paid ha kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi, shisien ka sngi hangta kan sa duh. Ta ka daw ko ki paidbah ba ïeit, nga kwah ban kren mynta khyndiat kaba ïadei shaphang ka ktien ka jong U Blei ruh, ïa kaei ba ka Baibl ka maham ïa ki Khristan, khamtam ïa ki Khristan, ïa ki bym long Khristan ym lei lei, khamtam ïa ki Khristan Meghalaya. Ka Baibl ka ong kumne: Wat ïa kit lyngkor lem bad ki bym ngeit. Haba ong wat ïa kit lyngkor lem bad ki bym ngeit, ka thoh wat ïa shongkha bad kita ki briew ki bym ngeit. Hooid, phi lah ban ïatrei ban ïa ktah bad ki, hynrei wat ïa shongkha. Namar lada phi ïa shongkha bad kita ki bym ngeit, kin ïalam ïa phi sha kiwei pat ki blei ban mane ïa ki blei thaw. Phi lap ruh na ka ktien ka jong U Blei, Deuteronomi, hangto ka thoh ba U Blei u maham ïa ki khun Israel, u ong, wat ai ïa u khun jong me ban ïa shongkha bad ki Kanaan kiba mane blei thaw. Bad ym tang kata, u ong ruh wat ai ïa ka khun kynthei jong me sha kita ki nong Kanaan kiba mane blei thaw. Namar kin sa pynkylla ïa ki bad kin sa mane noh ïa kita ki blei thaw bad kin sa lyndet noh ïa uto U Blei ba im. Bad dei na kata ka daw kane ka jingïathuhlypa ka long kaba donkam bha ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan tip. Namar ha kine ki sngi kiba mynta phin ïohi ba kane ka jaitbynriew jong ngi ka la phai dien na U Blei. Kaei ka jingphai dien ka long? Kaba U Blei u isih bha. Ka daw ka long na ka 10 hukum kaba ong, mem dei ban mane ïa kita ki blei kiba la thaw da ka kti jong u briew. Mem dei ban mane ïa kita ki blei kiba ngi ïohi kum ki ding ki siej lane ki kano kano kaba thaw da u briew. Mem dei ban mane bad dem ïa ki. Hynrei kaei kaba sngewsih ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi mynta ka long ba don ki briew kiba leit mane noh ïa kine ki blei thaw tang na ka daw ba ki leit shongkha bad kine ki briew kiba mane blei thaw. Na kata ka daw ka jingma ka ap ïa kane ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Bad sa kawei ka jingïathuhlypa, lada kine ki jaitbynriew Khasi jong ngi, ki rangbah shnong, ki nongïalam balang ne ki khun samla shnong kim kyndit bynriew, ne ka jingïathuhlypa kan jia. Bad kata ka long kumne, bad kata ka long kumne. Lada ki rangbah shnong ki dang ai NOC beit ïa kine ki briew kiba na shabar. Namar ka balei nga ong kumta? Lada kine ki rangbah shnong ki dang ai NOC beit ïa kine ki briew kiba na shabar, ki Khasi jong ngi ki dang ai wai beit ïa kine ki briew kiba na shabar. Ai wai shong wai ha ïing. Bad ym tang kata, lada kine ki Khasi jong ngi ki dang ai dukan ïa kine ki briew kiba na shabar, ynda ki la wan ma ki, kynmaw ka jaitbynriew Khasi jong ngi kam don ïa ka ILP. Ma nga bad ma phi lada ngi leit hapoh Nagaland, Mizoram, ki nong Nagaland ki tip ba une u briew un sah tang kata sngi ne tang kata snem. Hynrei ngi hapoh Ri Khasi lada wan sah ki briew ba na shabar ngim tip namar ngim don ïa ka ILP. Balei kane ka jaitbynriew kam sngewthuh? Ka ïeit sbai bad ka ïeit rupa. Bun kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka ïeit palat ïa ka pisa. Na kata ka daw ki khun ki kti jong ki hi lashai kin lynñiar. Ki khun ki kti jong ki hi lashai kin kordit lada kam sngewthuh. Namar balei kane ka jaitbynriew ka ïeit palat ïa ka spah rupa kaba tang mynta, hynrei kim peit, kim pyrkhat ïa ka ban sa wan. Lada dei ïa nga ruh, lada nga ruh nga dang ïeit sbai ïeit rupa, ka long kordit ïa ki khun ki kti jong nga lashai lashisngi. Na kata ka daw ka jaitbynriew Khasi jong ngi lada ka dang continue lane nang ïai bteng ban ai wai ai sah wai ïa kine ki briew kiba na shabar. Namar balei? Ym ba nga isih ïa ki mo, nga ïeit ïa ki ruh, nga ïeit namar ki dei ki jingthaw jong U Blei. Namar ka Baibl ka hikai ïa ngi ban ïeit lut ïa ki briew baroh. Hynrei ka Baibl ka hikai ruh ïa ngi ba ngin long kita ki briew kiba stad kiba sien, ki ong sien kum u bseiñ, jem lut kum ka para. Ban long kita ki briew kiba stad ban ïeng ban ïada ïa ka jaitbynriew Khasi. Bad ym tang kata, nga kwah ban ïathuh ïa phi, phi tip ne em? lyngba kane ka jingai wai. Ynda kine ki briew ki la ïoh jaka, ïoh jaka lashai, kin ym mih shuh ruh. Lada phi kwah ba kine ki briew na shabar kin mih na ka jaitbynriew Khasi jong ngi, kin mih na ka state jong ngi, khnang ba ki trai ri trai muluk kin ïoh ka kamai kajih, ka kamai kajih kaba biang. Ka long ba phim dei ban ai wai ïing, phim dei ban ai wai dukan. Namar da phi ai wai kumtu kin sa ïoh jaka ma ki, kin sa knieh noh ïa ka kamai kajih jong ki trai ri trai muluk. Na kata ka daw to long phi kiba stad ko ka jaitbynriew Khasi. Lada phim long kiba stad ko ki paidbah ba ïeit, ka jingjot ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta ka la ap. Bad ym tang kata, kaba mar tam ka dei kane ka jingshongkha khleh. Ko phi ki kynthei Khasi ba ïeit, nga kren ïa phi da ka jingïeit ha ka kyrteng ka jong U Trai. Phi tip ne em, ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi ka la pynkup bor ïa phi ki kynthei. La ai ïa phi ka jait, la shim jait ïa phi ki kynthei, la ai ïa phi ki jaka, ki puta, ka ïing ka sem. Lada ka jaitbynriew Khasi jong ngi, ki kmie ki kpa ki don khun kynthei, lai ngut saw ngut, ki don sa ki khun shynrang. Hynrei ki shynrang bunsien kim ïoh jaka, kim ïoh bynta lem. Hynrei la ai tang ïa ka kynthei. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long, haba kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka la pynkup bor bad ka la ai kane ka jait sha ka kynthei, hynrei bun ki kynthei pat ki ïada pynban ïa kita ki nongwei. Bad ym tang kata, ki ïa shongkha khleh bad ki, bad ha kaba last, ha kaba khadduh, une u briew na shabar u long trai ha ka ïing ka sem jong ki hynmen ki para shynrang. Jin lada phi pyrkhat bha ko ki para ba ïeit jong nga, ki hynmen jong nga, lada phi pyrkhat bha, katno ka long ka jingkthang ïa ki hynmen ki para shynrang jong phi lada phi jied ïa kita ki nongwei. Hadien ynda u la wan, un long trai ha ka ïing ka sem, un long trai ha ka khyndew ka shyiap. Ka long kaba sngewsynei ïa ki para doh para snam. Bad ym tang kata, lada u ïaleh pyrshah lei ïa ki hynmen ki hynbew jong phi, katno ka long kaba ma bha. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por kaba mynta, ko ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi, ko ki paidbah jong ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi, to ngin kyndit bynriew noh. Phi ki khun samla shynrang, to ïeng ban ïada ïa ka jaitbynriew. To peit bha ïa ki hynmen ki para kynthei jong phi ruh, wat ai bor than ïa ki ba kin shu leh katba mon, namar lada ma nga bad ma phi ngim ïeng kum kita ki shynrang ban ïada ïa ka jaitbynriew, ban ïada ïa ka burom jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi, shisien ka sngi ngin sa long mraw. Bad ym tang kata, ym ba nga kynnoh ïa ki kynthei baroh, ym baroh ki kynthei Khasi jong ngi kiba die noh ïa ka hok jong ka jaitbynriew, ym baroh ki shynrang Khasi jong ngi kiba die noh ïa ka hok jong ka jaitbynriew. Hynrei ki don katto katne. Na kata ka daw nga khot ïa phi kane ka por, to ngin ïatylli. Nga khot ïa phi ha kane ka por, ko ki para ki hynmen jong nga, to ngin ïatei pat ïa kane ka jaitbynriew. Wat ai kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan jah noh. Wat ai kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan sa duh noh shisien ka sngi. To ngin kyndit bynriew, to ngin ïatylli, bad to ngin tei pat ïa kane ka jaitbynriew. Bad ym tang kata, ko ki paidbah ba ïeit, ha kane ka por nga kwah ban kren. Phi ki khun samla shynrang, ïeng, ïeng ha kane ka por ban ïada ïa ka hok ki longdien mandien. Phi ki khun samla kynthei ruh nga khot ïa phi da ka jingïeit, ïeng ban ïada ïa ka lawei ki longdien ki mandien, ban ïada ïa ka hok ki khun ki kti jong phi. Bad ong ban ïatylli, ban ïalong kawei kum ka jaitbynriew te briew te Blei. Bad balei nga kwah ban kren, bad ngan kwah ban ïathuh ïa kane ka jingïathuhlypa. Lada ngim ïatylli, ka jingjot kan ap ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Te na kata ka daw nga kwah ban khot ïa phi kane ka por da ka dohnud jong ka jingsngewrit ba ngam long ei ei. To ngin ïatylli, bad to ngin ïatei pat ïa kane ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Bad nga kyntu ruh ïa phi ki khun samla kynthei bad shynrang, wat ai ba phin klet noh ïa la ka jong ka jaitbynriew. To ïeit phi ka Khasi, ïeit kane ka jaitbynriew, ïeit ïa U Blei uba la pynim, uba la wan ban wad ïa kane ka jaitbynriew kaba don khlaw. U phah ïa ki missionary mynshuwa ban tei jingthoh jong ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba U Blei u ong wat ïa shongkha bad kiba mane blei thaw. Ka long to ngin sumar ïa kata ka hukum ïa kaba U Blei. Na kata ka daw phim dei ban sngew ei, nga kren ïa ka jingshisha ba ba ym dei ba nga isih ïa phi, hynrei ka dei ka hok jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi ba ngin hap ban ïada ha kine ki sngi kiba khadduh ïa la ka jong ka jaitbynriew. Bad ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Ba ha kane ka por kaba mynta ko ki paidbah ba ïeit, nga khot ïa phi sha ka jingïalong kawei, sha ka jingïaieit, sha ka jingïatylli. Bad nga kwah ban pynshai ïa phi, haba nga kren shaphang kane ka jingïathuhlypa, lada ka jaitbynriew Khasi jong ngi kam kyndit bynriew noh, kynmaw ba shisien ka sngi kan sa duh noh. Lada kane ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi, lada jur palat ka ïa jingïashongkha khleh, ynda ka la kylla rit paid ha la ka jong ka ri, kan sa duh noh, kan sa duh noh shisien ka sngi. Te nga ngeit ba U Blei un ym shah ban poi haduh uta u pud, lada ma nga bad ma phi ngi ha kine ki sngi kiba mynta. Hikai bha ïa ki khun jong phi, lada ki leit trei shabar dkhar, lada ki leit trei shano shano ruh, ai ba kin leit trei na bynta jong ki. Kynmaw ban hikai ïa ki ïa ka ktien ka jong U Blei, ban ïeit ïa la ka jong ka kynja. Bad ym tang kata, hikai ruh ïa ki ba kim dei ban ïashongkha khleh bad ki briew ki bym dei ki Khasi, namar shisien ka sngi kan wanrah jingeh ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Na kata ka daw nga kyrpad ïa phi ki khun samla kynthei ba ïeit. Hooid, phi lah ban leit trei ha kino kino ki kam. Phi lah ban leit trei ha sha dkhar, phi lah ban trei bad ki dkhar ruh kam lei lei. Phi lah ban trei bad kita ki nongwei ruh kam lei lei. Hynrei tang kane kawei, kynmaw, wat ai ba phin die noh ïa la ka jong ka jaitbynriew, wat ai ba phin bad kine kiwei ki jaitbynriew, namar kane ka jaitbynriew la ai ïa ki kynthei kata ka jait. Phi dei ban kmen ba phi ïoh kane ka bor kaba la pynkup ïa phi. Te na kata ka daw phim dei ban ïashongkha khleh, namar kan wanrah ka jingeh ïa ki hynmen, ki para, ïa ka ïing ka sem, ka kur ka kha ka man jong phi baroh. Bad ym tang kata, nga kyntu kur ki kha, ïa ki kur, kano kano ka kur long khlaiñ, ïada ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Bad khadduh eh nga kwah ban kren ha kane ka por kaba mynta, shuwa ba ngan pynkut noh ka long, to ngin buh nyngkong ïa U Blei, ba U Blei un wan noh ïa ka jaitbynriew Khasi, ba kan ym jot noh, ba kan ym duh noh shisien ka sngi. Kumba long hapoh Tripura, phi Tripura, ki tri trai muluk kim, lada ki hynmen hynbew shynrang, lada ki kur ki kñi kim shim khia ïa ki kynthei Khasi ban leit ban shah beit katba shongkha bad kine ki briew kiba na lashai lashisngi kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan sa bad ha kum kata wanrah ka bad kaei kaei ka jingjia kaba sngewsih ïa ka jaitbynriew Khasi bad kane ka jaitbynriew kan sa duh noh syndon ha kata ka por lada ngim kyndit bynriew. Bad ym tang kata, nga kwah ban ong ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka donkam ïa ka aiñ kaba khlaiñ. Phi tip ne em ki nong Nagaland, ki nong Mizoram, ki dei ki briew kiba stad, ki nongïalam ba ïohi jngai, ki nongïalam kiba ïeit ïa la ka jong ka kynja. Ba ngan sa ïathuh ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Sha kino kino kiwei kiwei pat ki jaitbynriew nga ïeit ïa ki. Hynrei kaei ka jingkren jong nga hangne wat sngewthuh bakla. Ka dei beit tang ban ïada ïa ka jaitbynriew Khasi, ban ïada ïa kata ka jaitbynriew kaba rit paid. Bad ïa kata ka mon laitluid jong phi ban shongkha ïano ïano ruh ka shong ha phi, hynrei ka jingkyntu jong nga ka long, to shongkha para Khasi, to pynneh ïa kane ka jaitbynriew kaba U Blei u la thaw kyrpang, u la buh kyrpang. Nga kwah ban ong ïa phi ba ka jaitbynriew Khasi ka donkam kyrkieh kyrkieh mynta ïa kane ka aiñ. Bad kata ka aiñ ka long kumba long hapoh Mizoram, hapoh Mizoram ki briew, ki nongïalam ki dei ki briew kiba ïohi jngai, ki briew kiba stad. Bad ki nongïalam jong ka Mizoram phi tip ne em ba kino kino ki kynthei lane shynrang kiba shong lok bar jylla ki bym dei ki nong Mizoram, ym ithuh shuh ïa ki kum ki Mizoram. Lada ka kynthei Mizoram ka shongkha kine ki briew ki bym dei nong Mizoram, ym ithuh shuh ïa ki kum kita ki nong Mizoram. Kata ka aiñ kaba khlaiñ bha. Te ka jaitbynriew Khasi jong ngi ruh ka donkam ïa kane ka aiñ. Ba kata ka aiñ ka long ba kino kino kiba shongkha ïa ki bar jylla ym ithuh shuh kum ki Khasi. Kata ka aiñ ka khlaiñ bha. Khnang ba kane ka jaitbynriew kan neh, Lada ïoh ïa kane ka aiñ, lada ki nongïalam, ki nongmihkhmat, ki nongthaw aiñ, ki dei ki briew kiba ïohi jngai, ki donkam ban thaw ïa kane ka aiñ ba kino kino kiba shongkha bym dei Khasi, ki bym dei ki Khasi, para Khasi, yn ym ithuh shuh kum ki Khasi. Kata ka aiñ ka don ka bniat, kata ka aiñ ka dei ka aiñ kaba khlaiñ bha ban ïada ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Namar balei nga hap ban kren ïa kane? Ka daw ka long ba nga ïohi ba nga la ïohi lypa ba kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan sa urlong kumba ong u Soso Tham, ba shisien ka sngi ki Khasi kin sa long ki nongtong um jong Ka daw ka long ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka la bakla bha. Namar kam don ka jingïatylli, kam don ka jingïaieit, bad khamtam eh lyngba kane ka jingai jait sha ka kynthei, bad haba kine ki briew na shabar ki wan ban shongkha sha ki kynthei Khasi jong ngi, bad kin ïoh ban synshar ïa ka khyndew ka shyiap, ki ïoh ban synshar ïa ka ïing ka sem, bad ym tang kata, kaba ma bha ka long un sa wanlam ïa kito ki briew ba na shabar ban wan sahlang phi ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi, bad ha ka jong ngi kan sa kylla rit paid. Kane ka long ka jingïathuh paidbah Khasi ba ïeit jong ngi. Nga kyntu ïa phi, phi tip ne em mynta hapoh West Khasi Hills la don kiba shongkha khleh, hapoh Eastern West Khasi Hills la don kiba shongkha khleh, hapoh Mawkyrwat la don ka jingshongkha khleh, hapoh Rambrai ruh la don kiba shongkha khleh, bad hapoh Riangdo ruh la don ba shongkha khleh, hapoh Ri Khasi baroh kawei mynta la don ka jingshongkha khleh. Namar balei? Ka jaitbynriew Khasi jong ngi kam shym la pynkup bor bha ïa ngi ki shynrang. Ym ba nga kynthoh ïa phi kynthei mo, nga ïeit ïa phi ruh, kam shym la pynkup bor bha. Hynrei namar balei la ai ka jait sha ki kynthei, sha ka kynthei na kata ka daw kein. Te na kata ka daw ko ki para ba ïeit jong nga, kiba dei ki kynthei, nga ïeit ïa phi da ka jingïeit ka jong U Blei. Ka long ba to ai ba phin ïada kein ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi, ym dei tang ki shynrang, hynrei ma phi ruh ki kynthei to ïeng bad wat ai ba phin shongkha bad ki briew ki bym dei ki Khasi, khnang ba phin wanrah ïa ka jingïada ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit. Namar phi la ïoh ïa ka jait ka khong ha phi hi, ka jaka ka puta ha phi hi, ka ïing ka sem ha phi hi, ïa kaba phi ïoh kynti na ki kmie ki kpa. Pynneh kein ïa kata kaba ki i mei i pa i la ai ïa phi, kan long ka jingkyrkhu ïa phi hadien habud. Te nga ngeit kane ka jingïathuhlypa kaba kyrkieh bha ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi, ba kan sngewthuh noh, ba kan shim noh ïa kata ka bor ban synshar kum ki kmie ki kpa, ban synshar ïa la ki khun, bym dei bym bit ban ïa shongkha bad ki briew kiba mane blei thaw lane ki bym dei Khasi, lane ki hynmen shynrang, hynmen ki para shynrang ruh ki dei ban shim bha kata ka jingkyrkhu halor ki para kynthei. Namar ka Baibl ka ong, wat ai bor ïa ka kynthei, wat ai bor, namar balei? Wat ka lah ban pynkyllon ïa ki syiem ruh. Te kata ka daw ka donkam bha ïa ngi ba ïa ki kynthei hap ban sumar bha, hap ban hikai bha, namar ka kynthei ka kham tlot te u shynrang u kham khlaiñ. U don 12 bor, ka kynthei ka jingmut jingpyrkhat ka kham tlot, hynrei u shynrang u kham ïohi jngai. Bad ym tang na kata ka daw, ka donkam bha ba ngi hap ban hikai ki hynmen kynthei, ki para kynthei ban ïeit ïa ka la ka jong ka jaitbynriew, ban ïa shongkha para jaitbynriew Khasi. Bad ym tang kata, ki kynthei Khasi jong ngi ruh ki don bun kiba shemphang, kiba stad, kiba ïada ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Nga ai ka jingïaroh ïa phi ki khun samla kynthei mo, ki longkmie Khasi, kiba ïeit ïa ka jaitbynriew, kiba ïada ïa ka jaitbynriew. Wat hapdeng ka jingeh ka jingtynjuh kaba phi man, hynrei nga ïohi don shibun ki kynthei Khasi jong ngi kiba dang ri ka akor ka burom jong ka jaitbynriew, ki bym kwah ban ïa shongkha khleh bad kine ki briew kiba na shabar, ki briew kiba mane blei thaw. Khublei shibun ïa kane ka jinglong jong phi. Phi tip ne em ko ki longkmie ba ïeit jong nga, ko ki hynmen ki para kynthei jong nga kiba dei ki Khasi, U Blei u ïeit shisha ïa phi lada phi ïeng ban ïada ïa ka jaitbynriew. Namar ha ka Baibl la thoh ba ki sngi kiba khadduh ki briew kim ïeit shuh ïa la ka jong ka kynja. Hynrei nga ïohi ba phi phi dang ïeit, nga ïohi ba phi phi dang duwai, nga ïohi ba phi phi dang dem bad pynrit ha khmat jong U Blei. A Trai to isynei ïa ka ri Khasi ba ïeit jong ngi. O katno ka jingkmen ka dohnud jong nga haba nga ïohi ki kynthei Khasi jong ngi, ki don kiba stad, ki don kiba shemphang, ki don ki briew kiba tei ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi, ki dang don haduh mynta ki sngi. Te nga kyntu ruh ïa phi ki kynthei Khasi ba ïeit jong nga, kiba sngewduh jingkyrmen ba ïa kaba phi ong ba ani ym don shuh uta u para Khasi uba ïeit ïa nga, ym don shuh uta u para Khasi, u shynrang Khasi uba ïeit ïa nga. Nga kyntu ïa phi, duwai U Blei, U Blei un sa ai ïa phi uta u briew uba ïeit ïa phi. Te nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew. Lada phi ïa shongkha khleh, o lada phi ïa shongkha khleh kan wanrah ka jingjot, hynrei lada phi ïa shongkha para Khasi kan wanrah ka jingkyrkhu kan ïa kaba U Blei un kyrkhu ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Khamtam eh nga kyntu eh ïa kiba la long Khristan mo. Nga burom ïa phi ki bym pat long Khristan ruh, nga burom, nga ïeit ïa phi da ka jingïeit ka jong U Blei, da ka jingïeit ka jong U Trai. Bad ïa phi kiba la long Khristan, kynmaw tang kane kawei, wat ai ko ki para ki hynmen jong, wat ai ba phin leit ïa shongkha bad kiba mynne jong U Blei kan lap ïa phi. Bad ym tang kata, kaei kaba ma, lada phi ïoh ïa uto u briew u bym dei u Khasi hynrei uba mane blei thaw, u ai ïa phi ka spah ka phew, u ai ïa phi ka ïing ka sem, u ai ïa phi, phi kwah phi kmen, hynrei kaei kaba kut jong phi? Kaba kut jong phi, ka Baibl ka ong, Gospel Ïoannis 3:16 ka ong, uno uno u bym ngeit ïa U Jisu kum u nongpynim, uta u la rem lypa. Te lada phi la shakri ïa U Blei ba im, hadien phi leit mane noh sha kita ki blei ki bym nang kren, ki blei thaw, hadien ka wanrah ka jingtim ïa phi ka long ba ynda phi la ïap, shaei phin leit? Ka dujok ding ka ap ïa kine ki Khristan kiba phai dien noh na U Blei. Te na kata ka daw nga ong ïa phi ko ki para ba ïeit, ha kane ka por kaba mynta, to ai ba phin ïeit nyngkong ïa U Blei, bad to wat klet noh ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. To ngin ïa tei pat ïa kane ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi sa shisien, sa shisien. Bad ym tang ba ngin shu ïaleh da ka stieh, da ka wait, em, kam dei kata. Kaei ka jingkhot nga ïa phi ka long to ngin ïaleh da ka buit ka bor ka jong U Blei, bad da ka jingstad ka jingsian, khnang ban wanrah ïa ka jingbha ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Bad ym tang kata, kane ka por kaba mynta ki paidbah ba ïeit, dang don tang ma phi iwei ba dang peit, khublei shibun ba phi dang peit ïa kane ka live video, khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa phi. Te shuwa ba ngan pynkut noh ïa kane ka live video ha kane ka miet kaba mynta, nga ai khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Ngam kwah ban wan ha kane ka YouTube channel ban kamai ne ban leh kaei kaei. Hynrei ka thong jong nga ka long ban wan ha YouTube channel ka long ban tei ïa ka jaitbynriew, ban pynsngewthuh ïa ki para doh para snam, ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka Meghalaya ba ïeit jong ngi. Bad duwai lang na bynta jong nga ruh ba U Blei un ai ka jingstad ban pynshai haba nga kren, kan long ka burom tang sha U Blei. Bad ym tang kata, duwai ruh ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi ba U Blei un ïada. Bad duwai ruh ïa ki kynthei Khasi ba ïeit jong ngi, ïa ki shynrang Khasi ba ïeit jong ngi, ki khun samla, ba U Blei un ïada ïa ki ba kin ym ngop ha ka jingpynshoi kiba bun jait ïa kaba u bymman u pynshoi, ban wan knieh noh ïa ka hok ki longdien ki mandien jong ngi, ban wan knieh noh ïa ka hok ki para doh para snam jong ngi. Duwai paidbah ba ïeit, lyngba ka jingduwai jong phi kan wanrah ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Namar balei ngin tei kane ka jaitbynriew, ngin ym tei da ka bor briew jong ngi, hynrei ngi tei ryngkat bad U Blei. Phi tip ne em ko ki paidbah ba ïeit, shuwa ba ngan pynkut noh, balei nga wan sha ka YouTube channel ha ka por ba i Doctor Ricky A J Syngkon i la khlad noh, ka don ka sur kaba kren na ka dohnud jong nga. Ba kata ka sur ka ong, ko khun, lada me mem duwai, lada me mem kren ïa kane ka jaitbynriew, kynmaw kane ka jaitbynriew jong me kan sa jot shisien ka sngi. Kynmaw kane ka jaitbynriew jong me shisien ka sngi kan sa duh. Lada me mem duwai, lada me mem pynrit, lada me mem tei, lada me mem ïeit ïa ki para doh para snam, haw shisien ka sngi kane ka jaitbynriew kan sa long mraw ha la ka jong ka ri. Bad dei na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, nga wan sha kane ka YouTube channel. Haba nga kren sha kata ka ktah haw ummat, namar balei nga ïeit ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit. Ïa kaba U Blei u la buh ïa nga hangne, phi tip, u don ka plan. Kumjuh ruh U Blei u la buh ïa phi ko ki paidbah ba ïeit. Arngut ki dang peit ïa kane ka live video ha kane ka por. Phi tip ne ki hynmen jong nga, U Blei u buh ïa phi hangne ha ri Khasi ka long u don ka plan ban pynim ïa kane ka jong ki briew kiba stad ban ïada keiñ ïa ka hok jong ngi. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat eh, kane ka jingïathuhlypa ka long kaba donkam eh ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan tip, ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan kyndit bynriew nangne shakhmat. Bad kane ka jingïathuhlypa, to ai ba U Blei un ïoh ka burom. Bad nga ngam long ei ei ko ki paidbah ba ïeit, nga long tang u briew uba dap shibun ki jingduwai. Hynrei tang kane kawei nga kwah ba ngan ïeit ïa ka la ka jong ka jaitbynriew, ba ngan ïai trei na bynta ka jaitbynriew Khasi ba ïeit, ba ngan nang kren ruh ïa ki paidbah jong ka jaitbynriew ban wan sha ka jingïatylli, ka jingïaieit para Khasi. Te ha kane ka por kaba mynta, khublei shibun ka por jong phi, ka jingpyllait jong phi ban peit ïa kane ka video. Lada ka long ka jingkyrkhu, lada ka long ka jingmyntoi, nga kwah ïa phi ban share ïa kane ka video sha ki paralok jong phi, ban like bad ban subscribe ruh, khnang ban kan long ka jingkyrkhu ïa ïa ngi ki paradoh parasnam. Lyngba ka jingshare jong phi bun kin ïohi kane ka video, bun kin tip ïa kane ka video, bun kin tip ïa kane ka channel bad kin ïoh mad shibun ki jingkren ïa kaba nga ïoh jingshai tang i jingshai barit kan long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Ko ri Khasi ba ïeit jong nga, nga khot ïa pha da ka jingïeit ïa kane ka por. To ai ba phan long kata ka ri te briew te Blei sa shisien pat. To tyngshaiñ biang sa shisien, to ïang biang sa shisien, to tei pat ïa la ka jong ka jaitbynriew Khasi ba ïeit. Ko ki khun samla ba ïeit jong nga, ko ki longkmie longkpa, sa shisien pat nga khot ïa phi da ka jingïeit bad da ka jingsngewrit, ngam long ei ei. Nga khot ïa phi, to ngin ïa tei pat ïa kane ka jaitbynriew. Sa shisien U Blei un sa wan jngoh ïa kane ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Sa shisien ngin ïohi ïa ka burom jong U Blei kan don ha kane ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Ki khun samla, ki longkmie longkpa kin im bad kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan sa ïoh ïa kiei kiei ba ka thrang. Phi tip ne em ko ki paidbah ba ïeit, nga kwah ban ïathuh ïa phi kane ka por. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane ka por. Lada ma nga bad ma phi ngi pynrit bad ngi duwai da ka dohnud bad da ka jingjaw ummat, sa peit U Blei un sa leh ki kam ba ka ILP U Blei, lada U Blei u mon ban ai ïa ngi, ngin sa ïoh ïa ka aiñ 371 kaban ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi, ïa ka hok jong ki trai ri trai muluk, ngin sa ïoh. Ngi ngeit ba U Blei un sa wan jngoh. Ko ki para ba ïeit jong nga, ngin ym dei ban duh jingkyrmen. To ngin ïa tei pat ïa ka jaitbynriew. Ko ki khun samla kynthei ba ïeit, nga ban jur bha ïa phi, wat ai ba phin ïa shongkha bad kine ki briew kiba mane blei thaw. Namar U Blei u sngewsih bha lada phi leit mane ïa kiwei pat ki blei thaw. Te khublei shibun, nga ngeit phi ïohsngew ïa kane ka khubor, don ba ktah ïa ka dohnud jong phi ban wan sha ka jingïatylli, ban wan sha ka jingïeit, ban wan ban ïeit ïa ka jaitbynriew Khasi ba ïeit jong ngi. Te U Blei un sa ktah ïa phi. Te khublei shibun eh ha kane ka por, lyngba ka jingpeit jong phi ka ai mynsiem ïa nga ruh ba nga nang kren, nga nang kren nangne shakhmat. Te sa ïathiah suk bha ïa phi baroh ki para Khasi ba ïeit jong nga. Kynmaw lang ïa nga ruh ha ki jingduwai jong phi. Amen.